Mentah mariah poi ka VPP lah sedang kenjak ka surok namar ada sedon ki kali ki bala sange ban pelaj ya kajing yad lenti pajbak jong kaneka seng te kumba PUI marsiliang pulit bat ki nong kersian jong ka VPP te kane kadai kabor jong ki samla namar ka ale se ngila ban ong no ka revolution ban wan ra jeng bandawai kimat namar tang lada syuya keren kumba ong no syuya keren tang hapo ying dormar kan sa cimpor bat kan sa slam bahkan urlong rei lada don ke jeng yami pajba kan kloi ka kam ka sorkaru ka kam simkia te kumba PUI menta ngala yeng hang ne marsilang jaka yang jongki pulit te ngatarai ke nomong ye te menta kadang don ka kabor jong kisamla kumanga ong kipen ki win wat ya ka nong pa jong ka Delhi ka badai ka jaka jong kapen ki win wat ka sarkar pedang te kisamla kidon kabor wan pen kala ban wan ra ya ke jeng kala om dei tang kano ga seng san pertai rei kisamla de ki budlum ki baklan tam ha baya dei bat kajeng pen kala lada dei ya kino kimat jeng dawa te wat ngawi wat la ka kamera quality jong ko fun kam da biang rei kumbang isu report ya pi tang ya ke ka bajia sisa apo madan ni kelompok we want ILP KLP ru kalak don lang menta kilap pensawalang tapsu lang ha ketoga tup jong kisipau teli kimat jeng dawa te kumbangi UI menta ki pulit kim ki klempen klumarai ai tengam tib ya kaban sa jasibit rai menta ki suyang ban pej marsiliang ki klempen klumarai ai te kane ken kalong kata gajing yami pajba bajai bantan sengaw ka sarkar kumbanga ong klem dayami pajba ka sarkar ka sa sim steng bat ki jing dawa ken sa simpor te bun ki pulis hangne kilap pen krek lang kini ki kile ersat khmat kini ki gan ki kini ki jing ada ki shil ki tengah kermen bakinom penmi jeng kelumar lada dei ki pulit dro nomor lada don basdang kan salong kan saja ke jeng kelumar te pajba pilih UI hangne update baka VPP kelas dang banyami mentah te kimpat ya poilot rei ki panang poir ki panang wan ki ndro ki dang ya bon he te sibit kan sa kampun si isu kan ga jaka te tangkat ne kublai sibun sakan mau ban like dan share lang ya ka video kublai sibun